kuble yifi baro ki paralog be bat ki nong keshan ki barat ba jong ke kot kubor jong mau for kani ke long ke jing pen bena ke badon kam na ka daw ke jing ki dor palat jong ke kot sada bat kiwe ki jing don kam haka basion ye ka kot kubor pat kham tam na ke jing hiran ka balaban na kani ke klam covid khat kindai na ka liang jong ke kot kubor jong mau for ngila rai ban pen hier no e ke sla na ka khan riusla she ka shipo usla pat kumjo ru ye ka dor in penhiar no na ka shipau tengka sheka san tengka ya ka ni kijing penhiar ya ka dor bad ya kisla ngilas dang na du ka shitarik jongu leber araja arpuar ngi ai ku bele ye fi ki pai nong pule ba e jongi ki bayai kershan yengi bad ngi nge scam ba pindang ye ai shushu ya kijing kershan ba pura yengi khnang bangin nang la ban ai ya kijing shekri ka bohong ka bajanai ya fi ki pai ba jong ka jalahi baro ka we ngi kwa ro ban pen ken mau ifi bahaki ni ki shipau tli kisla pinyo ye kasla ka banungkong ka baar ka balai bat ka basau ha ka color kasla ka ba sun bat ka bahan riu kan long ha ka black and white kasla ka ba nyau ka ba pra ka ba kendai bat ka ba shipau kin long bet ha ka color hi kumchangi kwa ban pen chiluri phi bana ka banta ki khubor ki babnya bat ki khubor ki batikna yai politista ye ka kot khubor ka jo mau for to bleun kur khu yifi kuble shibon yifi baro